iada khappud Border Security Force BSF hakar pusan tarik Naiwieng kila iohbat sau Tylli ki kali Shnong Pdeng hagi thain khappud India Bangladesh hajan Dawki kibala kit smam da Shini bala thmu ban Shalan Tuh Sha Bangladesh ki BSF kila bat yakini ki kali bala shem bakila kit haduh khatsan hajar kilo ka Shini kaba shongdor duna riulak tyngka yakini ki kali bat yaka Shini la aiti ophis Central Customs kaba don Dawki ban tohkit katkum ki kyndon an